Ka jingïalehkai mynne shiteng synñia ha ka por 12 shiteng mynstep jong ka round kaba 32 ka long hapdeng ka ri Spain pyrshah ka Austria. Ka ri Spain ka la lah ban jop da kaba suk ha kane ka jingïalehkai haduh 3 gol la 0. Haba ngi phai sha ka jingïalehkai jong ka khyllipmat step, ka ri Spain ka la thep ïa ka gol kaba nyngkong ha ka minit kaba 36 lyngba u Oyarzabal. Bad haduh ba kut ka jingïalehkai jong ka khyllipmat step, ka ri Spain ka la lah ban tam ïa ka Austria da 1 gol la 0. Ha ka jingïalehkai jong ka khyllipmat miet, ka ri Spain ka la thep ïa ka gol kaba ar ha ka minit kaba 66 lyngba u Porro. Bad shuwa ban wai noh ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 89, ka ri Spain ka la thep ïa ka gol kaba lai. Bad ka dei ruh ka gol kaba khadduh jong ka ri Spain, bad ka dei ruh ka gol kaba ar jong u Oyarzabal ha ka minit kaba 89. Bad haduh ba kut ka jingïalehkai, ka ri Spain ka la jop noh ïa ka Austria ha kane ka jingïalehkai da 3 gol la 0. Bad brup jaw mat u Cristiano Ronaldo hadien ka gol kaba la thep, ka gol kaba la thep da u Ramos, shuwa ban wai noh ka jingïalehkai. Bad ka jingjop jong ka ri Portugal ha ka jingïalehkai mynne mynstep. Haba ngi phai pat sa sha kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka ri Portugal pyrshah ka Croatia, ka la long ka jingïalehkai kaba itynnad bha naduh ba sdang ka jingïalehkai jong ka khyllipmat step haduh ban kut ka jingïalehkai jong ka khyllipmat miet. Haba la sdang ka jingïalehkai jong ka khyllipmat step, kine baroh artylli ki ri kim shym la lah ban pynurlong ïa ki gol ki jong ki ha ka jingïalehkai jong ka khyllipmat step. Bad dei tad ha ka jingïalehkai jong ka khyllipmat miet ba ka Croatia ka la thep ïa ka gol kaba nyngkong lyngba u Perisic ha ka minit kaba 53. Ka Portugal kaba ym shym la duh jingkyrmen kaba la ïakhun tngit, ka la ïoh ban shoot ïa ka penalty ha ka minit kaba 68, ha kaba ïa kane ka penalty la shoot da u Cristiano Ronaldo ha kaba u la thep ïa shi gol jlang. Bad dei tad ha shuwa ban wai noh ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 94, ka Portugal ka thep ïa ka gol kaba ar, bad ka dei ruh ka gol kaba khadduh lyngba u Ramos. Bad ha ka minit kaba 96, ka Croatia ka la ïoh ban thep ïa ka gol, hynrei hadien ba la check ïa ka VAR, la pyni ba ka dei ka offside goal, ha kaba ka ri Portugal ka la jop noh ha kane ka jingïalehkai da 2 gol la 1. Kumta ka ri Portugal kan pynkhreh ïa ka jingïalehkai ha ka round kaba 16 pyrshah ka ri Spain, kaba sa long ha ka 7 tarik jong u bnai July ha ka por 12 shiteng mynstep. To ngin sa ïashem pat ha kiwei pat ki khubor kiban sa wan. Khublei shibun.